u property dealer na indur ula syakem haka kenhun pulit na shalong haka paidai bakacing sapeniap u Raja Raghuvanshi une ubreu ubalatip kerteng kum u shilum jem ubala syakem haka mir sisajan na Mahalakshmi Nagar ubadai ubreu ubala penburi yakapla jong kasonam haka por ba Vishal Chauhan uwan ban panwai na ulasay ka pistol ka pisasan lak kijan bat kijin da clear nakawe ka flat kabala penkam da uraj bat kasonam hadin ka cing peniap ya Raja Raghuvanshi we pat ubasakam unong apa hara ubala sakano ba ulayarap ya usilum banlum bantam ya kitiar nakata ka flat ya uro la sakam layatu ki pulit hakasni ublay baro arngut lakhen kumki para no sakano hakane kamu kaduma ya usilum la sakam ha Mahalakshmi Nagar haki pulit kanong ba selang balalek ban eksamin yu hakamir si sajan bat un sapen i yu hakmat ka kasari bat un ra yu haka transit riman laong additional DCP Rajesh dan Dotia kinong toket na ka kenhun toket bakerpang ka SIT kilalek ban khanra ya ka ying jong jem batra yu sa MY Hospital nakabanta ka jingpe binia ya ka kot ka khia ka jong swaban ket yu sa shalong ka SIT kala pelong ka jing talasi ka bajur ha indur hakine ki sansni baladat da ka ba pelejeng mut ha ka we ka flat ka bala aiwai ka ba ka sonam kala penon kam ban pedre ban laj na ka jing syakem ki officer ki lai thu ba ki dangwat ka we ka pla ka bala buri hakane ka apartment ka badon ya ka pistol ka bala shna hakari ba ka pisasan la ka bala sopha ha ka jan Syuakani ujem ningkong ulami hakmat kilat patai kubor haka kan lai tarik ubenajun da kabakam ba ula itu ya uwe unong peniap ya Raja uta Vishal Chauhan nakidur jongki news hendrai naka CCTV balayo daka SIT kipau ba wasai ya kataka plan naka flat badula lejbu hakali jong haka shipau tarik ubenajun layu iru ya ba ubu ya ki CCTV hakane ka yeng tang hadin katu kanepor kapa ki pulit ki ngej bakala bandai kacing persang bat pendam ya ki kam jong la aiwa ya kane ka flat da ujem hakador khat nyo hajar si benai na kabenta Vishal ubalawan pan wai na hakaba ka sonam kalasa hakane ka flat hadin bakalawan pai na Meghalaya dei hadin asni la kena ba ujem ula penontam da usabi duplicate panrung sapok kata ka flat banrano ya ki pla ki jan ki marpam bat ki we kitiar na kata ka kamera kapa kasonam kalasa langej ba kasonam bat uraj ki lasa hakane ka jaka lakatu kan nisni shwa bakin phatno Sagasipur jongka UP ya kata ka pla ka badon ya ka sakhi satar kaba ki pulit ki lawat lalap ba usilum ulatang ha vihar koloni kaba usilum ulayalam lenti ringkat ka kenhun SIT